Katba ka jingpynkhreh ïa ka election MDC 2025 ka dang ïaid shait shait mynta, ha kaba ki seng saiñ pyrthei bapher bapher ki la sei madan ïa la ki jong ki jong kyrtong kiban sa aireng ha ka election KHADC bad JHADC. Ka jingkawang ktieh ruh ka la sdang paw hashwa ban poi ka 21 tarik Rymphang 2025, na ka bynta ban pynksan ïa la ki jong ki jong kyrtong bad la ki seng. Ha ka sngi ka 20 tarik u Nohprah 2025, ka seng Voice of the People Party, VPP, hapoh ka jingïalam jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ka la pynlong ïa ka jingïalang ha Mairang na ka bynta ban pynithuh ïa la u kyrtong uban sa ïakhun na ka bynta katei ka thaiñ bad ban pynshai paidbah halor ka jingsngew bad ka jingpyrshah ïa ka jingthame jong kiwei ki seng saiñ pyrthei. Na ka liang u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la ong ba ka rai ba la mynjur ha 11 tarik mynta u bnai da u CEM ka KHADC, u Bah Pynïaid Sing Syiem, uba dei ruh u kyrtong ka NPP, ban khang noh ïa ka jingot kilo ïa ki mar rep jong ki nongrep ha ki ïew ki District Council, ki ïew hima, ki ïew shnong, ïew riewshimet, ka dei tang ka jingpynthame na ka jingpynbieit ba la jan ka election. U la kynthoh bad kynthah ruh ïa ka Congress kaba la shim rai kyrkieh ïa ka 13 tarik u Nohprah 2025 ban weng noh ïa ka jingïatyrsad bad ka Executive Committee lane ka EC jong Khasi Hills Democratic Front lane ka HDF, ba ïalam da ka National People Party, NPP, ha KHADC, da kaba kdew ba kane ka dei tang ka jingpynbieit paidbah bad ka jingpynbang ïa ki paidbah. U la pynrap shuh shuh ruh da kaba u ong, ngi kwah ïa phi ki paidbah ba phin sngewthuh ba phim dei shuh ban shah pynbieit. Ka VPP ka hikai ïa phi ki paidbah ba phin tip bad bishar ïa ka jingïapher hapdeng ka pukni bad ka dieng ap. Kren siat u Bah Ardent ïa ki seng saiñ pyrthei da kaba ai nuksa na ka kot phawa ruh Aesop ba kumno ka dieng ap kaba khlem tip ïa ka nongrim bad ka jinglah ka bor lade ka tyrwa ïa ka bniat katba u hati u dang don sha khlaw. U la ban ruh halor ka jingïapher ka jingdon iktiar ki bor shnong, bor hima bad ka bor sorkar. Nalor kata u la pynshai ruh halor ka jingkynnoh ba ka VPP ka kwah ban pynduh ïa ka khyrnit kaba hynriew lane ka Sixth Schedule bad ka jingïapher balang ne buaid niam.